Mynta ka sngi ngin kren na ka gospel katba kum jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22, bad ngan shim ïa ka dkhot kaba 22 bad kaba 23. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka khmat ka long ka sharak ka met. Namar kata, lada ka khmat jong me ka long sngur, ka met jong me baroh kawei ka shai bha. Ka khmat ka long ka sharak. Katba ngi bteng ban pule ïa kane ka jingïathuhkhana halor jong u lum, U Jisu u ïaid na kaba kren shaphang jong ka spah sha ka jingïohi. Na ka spah sha ki khmat. Ha ka dkhot kaba 19 haduh kaba 21, U Jisu u kylli shaphang kaei kaei kaba kongsan bha. Haei ka spah jong phi? Mynta pat ha kane ka dkhot kaba 23 bad kaba 22, u kylli pat sa kawei pat ka jingkylli. Bad kata ka long kumno phi ïohi ïa ka jingim. Because the way you see things will determine your life. Namar kumno phi ïohi ïa kiei kiei baroh sawdong jong phi kan batai lane kan rai ïa ka jingim jong phi. To ngin pule bniah ïa kane ki dkhot sa shisien. Ka dkhot kaba 22 ka ong kumne. Ka khmat ka long ka sharak ïa ka met. Namar kata, lada ka khmat jong phi ka long sngur, ka met jong phi baroh kawei ka shai bha. Ka dkhot kaba 23 ka ong kumne, hynrei lada ka khmat jong phi ka long jngut, ka met jong phi baroh kawei kan dum. Namar kata, lada ka jingshai kaba ha me ka long dum, kata ka jingdum ka long kaba katno. Ka dkhot kaba 22 ka ong, ka khmat ka long ka sharak ïa ka met. Kane ka long kaei kaba ngi long simple bha ïa ngi ba ngin sngewthuh. Ka khmat ka long ka sharak. U Jisu u sdang da ka nuksa kaba long simple bha. Ka khmat ka long kum ka sharak. Ka jingshai ka rung sha ka met jong ngi lyngba ki khmat. Lada ki khmat jong phi ki long matlah, lane phim lah ban ïohi, ka jingim jong phi kan don hapdeng jong ka jingdum. Ka khmat ka rai kumno phi ïohi ïa kita kiei kiei sawdong jong phi. Ha kajuh ka rukom, kata ki khmat kiba kynja mynsiem ruh ki long kumta. Ki rai kumno phin ïohi ïa ka jingim jong phi. Ka pisa, ka jingdon ka jingim, ka jingjop, lane wat ïa U Blei ruh. Lada ka jingïohi jong phi ka long shai bha, ka jingim jong phi ruh kan dap da ka jingshai. Hynrei lada kata ka jingïohi lane kata ka jingpeit jong phi ka long ba bakla, baroh ki bakla lut. Lada ka khmat jong phi ka long sngur, ka met jong phi kan shai bha, ong ka ktien jong U Blei. Mynta kine ki ktien ki long kiba sngewtynnat bha. Namar hangne ngi lah ban lap ïa ki artylli ki bynta. Bad ka long kaba eh bha kumno ba U Jisu u batai ïa kine ki bynta. Ka jingmut kaba nyngkong, U Jisu u ong ka khmat kaba sngur. Ha ka culture lane ha ka rukom im jong ki Jiw mynshuwa, ka khmat kaba sngur ka pyni ïa ki briew kiba sngur mynsiem. U briew uba don ïa ki khmat kiba sngur u dei u briew uba kloi ban ai, u briew uba kloi ban ïasam. Kum une u briew um shym la synshar ïa u da kata ka jingkwah brai. Une u briew u sngewthuh ba kiei kiei baroh ki wan na U Blei, bad namar kata u im da ki kti kiba plie, ym da ki kti kiba khang. U Jisu u hikai ba kata ka jingsngur mynsiem ka wanrah ïa kata ka jingshai ha ka jingim. Haba phi ïohi ïa ki briew kiba sngur mynsiem, bunsien ki long ki briew kiba dap da ka jingkmen. Ki long ki briew kiba sngewhun ha ka mynsiem. Ki long ki briew kiba dap da ka jingsngewnguh bad kim ju khuslai ïa kiei kiei baroh. Balei? Namar ka jingsngur mynsiem ka pynpaw ïa ka dohnud jong U Blei. Bad hangno hangno ba ka dohnud jong U Blei ka don, hangta ka don ka jingshai. Nangta ka jingmut kaba ar, kaba u ong ka shi jingmut. Kane ka bynta ka lah ruh ban mut ba ka jingdon kawei ka jingthmu lane kawei ka jingmut. Ha kawei ka ktien ngi lah ban ong ba ka dohnud ka bym pat la phiah. Phim pyrshang ban im na ka bynta artylli ki jingthmu lane artylli ki jingmut ha kajuh ka por. Ki khmat jong u ki peit sha U Blei. Ki jingthmu kaba kongsan jong u ka long kaba shai. Bad ka jingïaid lynti jong u ka long kaba shai. Bad phi tip ïa kaei kaba kongsan tam. Namar ba ka jingthmu jong phi ka long shai, ka jingim jong phi ruh ka dap da ka jingshai. Ka jingsuk ka don ka jingthmu bad ka jingsngewhun. Namar ba ka hima U Blei ka long ka pdeng jong ka dohnud ka jong phi. Nangta shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong ka met jong phi baroh kawei kan shai. Jia aïu lada ki khmat jong phi ki long kiba bha lane kiba shai? U Jisu u ong ka met jong phi baroh kawei kan dap da ka jingshai. Khmih bha hangne, ka jingshai kam ktah tang ïa iwei i bynta jong ka jingim jong ngi. Ka ktah lut ïa kiei kiei baroh. Ka jingrai jong phi, ka jingïadei jong phi, ka jingïoh ka jingkot ka jong phi, ki bynta kaba kongsan jong phi, ka jingïaid lynti kaba kynja mynsiem jong phi, ka jingkoit kaba kynja mynsiem kan pyndap ïa ka jingim jong phi baroh kawei da ka jingshai. Mynta ngin phai sha dkhot kaba 23. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, hynrei lada ka khmat jong phi ka long jngut, ka met jong phi baroh kawei kan long dum. Namar kata lada kata ka jingshisha kaba ha me kan dum, kata ka dum kaba katno. Mynta pat u Jisu u kren ïa kaei kaei kaba long marpyrshah. Ka khmat kaba jngut ka kdew ïa ka jingkhwan myntoi lane ka jingkwah brai, ka jingbishni lane kata ka dohnud kaba pait, kaba pynpait pynpra. Ha ka rukom, ha ka riti ka dustur, ha ka culture jong ki Jiw mynshuwa, ki briew barabor ki kren ïa kata ka jingdon u mynsiem bymman lane ki khmat kiba sniew. U briew uba jngut ki khmat ka thew ïa u briew uba bishni, uba khwan myntoi, uba brai lane u bym treh ban ai. Bad kum kine ki briew ki khmih bunsien ïa kiei kiei kiba don ha kti jong kiwei. Ki kwah kham bun, ki bymjuhun bad kiba ïanujor ïalade bad kiwei. Bad kumta ka khmat kaba shai ka pyndap ïa ka jingim jong u briew da ka jingshai. Ka khmat kaba jngut ka pyndap ïa ka briew, ïa ka jingim jong u briew da ka jingdum. Pyrkhat phi kaei kaba u briew u khwan myntoi u leh. Ka jingkwah jong u ka ktah ïa ka jingïadei jong u. Ka jingkhwan ka ktah ïa ka jingïadei. Ka jingkhwan ka ktah ïa ka jingrai. Ka ktah ïa ki bynta kiba kongsan jong ka jingim jong ngi. Ka ktah ïa ka jingmane ka jong ngi. Ka ktah ïa ka rukom kumno phi ïohi ïalade lane phi ïohi ïa kiwei pat ki briew. Ka dohnud kaba khwan ka tap ïa ka syrngiew kaba dum ha ka jingim jong u briew. Dei namar kata ka daw u Jisu u maham tyngeh ïa ngi. Kawei pat ka rukom jong kata ka jingmut kaba sniew ka long ba phi pyrshang ban im artylli ki jingmut ha kajuh ka por. Phi pyrshang ban shakri ïa U Blei bad ha kajuh ka por ban wad ïa kata ka spah kaba kynja pyrthei, lane ïa kata ka jingjop ha ka jinglong kaba kynja met. Ki pyrshang ban bud ïa U Khrist bad ban pynlum ïa ka spah ha kajuh ka por. Bad kata ka long ka thong jong ka jingim ka jong ki. Ki pyrshang ban buh ïa kawei ka kjat ha ki hima U Blei, katba kawei pat ka kjat ha ki hima jong ka pyrthei. U Jisu u ong kane ka jingphiah lane ka this type of divide, katba kum kane ka pynmih ïa kata ka jingdum kaba khraw. Namar ha kaba kut phin kut ha kawei ki liang. Ym don jingsuk hangta. Ym don jingshai ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, bad ym don kata ka jinghun ha ka mynsiem bad ka dohnud ka jong phi. Namar kata, lada kata ka jingshai ha kaba me don ka dum, kata ka dum ba katno. Kane ka long kawei na ki jingkren kaba u Jisu u pynkyndit ïa ngi. U kren shaphang u briew uba pyrkhat ba u ïohi, u briew uba ngeit ba u ïaid ha ka jingshai, ha ka jingshisha jong ka jingim. Ka jingdum kaba khraw tam ka long ba haba u briew u pyrkhat ba u ïohi, pynban u long uba matlah ha kata ka jinglong kaba kynja mynsiem. Kata ka long ka jaka kaba ma bha ba ngin don. Ngin sa kynduh phi ha kawei pat ka dkhot, kata ka dkhot kaba 24.